Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kong deng kong na ha upra, ba deng ba na ha upra, may na pa na ha upra, lamangin ra ha upra, mayi siya nay ha upra, ro nga ro pay ha upra, ngin sedang mayi ha upra, ben em kari ha upra. Tahu apa sekarang disau kuno apa pilai yang kali dijual atli dijual hak election arja prabat kan election arja apply Ta ka benengkong ta ai ngu yu blai bo ai nga gani ka sam bangan roi long bangan long roi ta ka ba ar si ba do hi ba lai pun pau mane bang la ju dan lang hi na do kamen chwa na do arjar khat lai ngi la kan do i dei ma i hi ba pen slur nga nungkong bangan roi kini kedan san dei ma i ba lam nanti nga ban roi hakum kini ki ran san ru te ha snam arja khat prang ni dan benta ban roi tu ju roi nong mi khmat nong mi khmut te dei ma i hi ba hi kai yang i kum no ban roi tu ju roi lang ba chung i ngala nga yo ban roi tu ju roi ban ham poi prakhat ba tu ju roi kan khi wen kum to ban sam si sian ru ha man ta snam kini ka ju roi jong upra ngam poi prakhat ha ba i isu ang nga ban roi ta nga ngaru nga ko ngu ban roi ti la hi kai yang i kum no ban roi ta ngir roi andala dep roi ngam poi prakhat ba kini ka ju roi kan khi wen ha du kan ni kan anh ta hi jamu buat hausur buat baring sur yang dijual i ba thau sur te ide i ba sf hi i ba do smiling un chukat i ide ma i hi ba thau sur yang i isu hi kai ban ngi isu ya roi dijual tapi pila banyak isu hari ini kasap macam pi dan kerendang kebab biang ha lah kebab keringi gitu hatu orang bahkan ni kasur pi hatu kadang em jing usnya macam pi sya kajai penriu bat sya kibru kiba i yang dikasap roy te kaban kong te mensuang kamroi ba gi roi gospel te hadian nang tu akan du bat i te ikot ban roi sin ikot ban roi te i ai i tin hikai nga ban roi ni kum gini jing roi te ngaru nga ko ngu i ampoi perkhat mo ba kani kasap jonga kan poi hedukan ne te nang kong blei nang bu nang thau i bo ai nga kani kasap da kani kasap ngala ban ai usnyang saka jaj bendel lingba kani ka jing roi ajak pra nong ikmat nang tau ni snam ka jing roi kong dan kong na hau pra kani kala long hi ka jing roi ka ba senyang ya ka jaj bendel ko jongi tapi pila ban roi si kentin artin ka jing roi jong iba deng salah hatu snap cô nong mi khmat cô nong mi khmon mi tan ka khmat ka chkur kalon chano kan poi ka chaj ben ro nang mi kisnyam nang poi sha thlo